Kublai bibro kiba pe ya kene video te mentang ngapen I ya pi ya ka dukan di dawai pin misnyu kabashna da ikong reality sim te pe hang ne hajrong kadon ka UCO bank te nang ne pat ya kumto te pe hang ne kadon kwe ka dukan di do snyang bat ka dukan di do siar te hadin jong kane ka dukan di do snyang kadon kwe ka dukan kabaret kadukan di Waidong kadukan di Johor pechne sajrong kadon ka farmasi singkli sajrong jong kane kadon ka UCO bang te sapo jong kane kadon ka we kadukan puri te kane pe hangne kane ka ba wa chip ne bedi Johor bedi so pe bahana ne shane siliang kadon ka police station te shane siliang kadon ka UCO bang kumba pitip baka kinanongpo kitip baka de kadukan jong I pertap ti ang ne kadukan red badon badi Waidong usip Johor kumto ukhaw so nyamtra ashar te hang ne pe hang ne don singbot ang ne hang ne kin phila banyo yakan dawai penmi snyu kabashna de kong reality pe hang ne kadon ka notice ne ka singbot ka tho pe hang ne kin pe ba ne pe kane ka de kadukan mo pe kane kadukan kabaret kan di Waidong don kau khasi te shani shajrong kadon ka farmasi sangkli shani shajrong kadon ka UCO bank te pe yang ne te kiba na thainong po te kitip bagi ong bai kadukan jok pertap te hang ne kila ban tip pe yang ne kane ka de kadukan jok pertap te hang te kadon ka farmasi sangkli te shoban kiu farmasi singli kadon kane kadukan red bedi kau kasi di ashar bedi kwai di chep ki chor te nang ne ke pila banyo ya kane kadawai pimi snyu kabashna dai kong reality sim te hanong po ngidi hangne man kasi pila banyo nang ne ya kane kadawai pimi snyu te kibna thainong po riboy sabah banwan thiet hangne pe hangne kala don kasingbot hangne pe hang to don kwai ru ashar sonyamtra chur khakasi hang ne pe hang to te hang to la tho pe hang te la tho pe hang ne la tho kasing bot pe hang to la tho ba ong ba hang ne di dawai pimi snyu snai kong reality te nang ne ke kadukan pila banyo ya kane karwa pimi snyu kana po ti khubli shibun ti ba page kene video te nan sa ai bo number phone hang ne kasken te ki bom tip sa phone yang haune number te khubli shibun khubli se jarngo iro itra